khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kane ka por jong ka aïom Christmas, nga phah ïa kane ka kyrwoh ai khublei Christmas ba suk ïa ki longïing baroh kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Ai ba ka jingsuk jong ka jingkha jong u Khyllung Jisu kan long kata ka jingai mynsiem ïa baroh, la kiba pang, la kiba kham duna ka ïoh ka kot, ne la kito kiba pahuh pahai. To mynta ka sien, ha une u snem, ngin ïa ainguh ïa U Blei ïa ki jingbha baroh bad ki jingkyrkhu baroh ba u la theh sei ha ngi. Ai ba ka snem thymmai ruh kan long ka snem kaba suk kaba saiñ, kaba wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jingroi bad ïa ka jingkiew jong baroh ki nongshong shnong ha ka jylla ba ïeit jong ngi.